ka HNLC ki leaders jok HNLC ki ba ong ba ngi withdraw namar ba ka government ka state government ba ka central government kim long sincere lane kim long khuj men sim ha kan ki jingi kren ngakwa ban punshai shiki paj ba jok jala jongi kham tam ka jaj ben riu jongi ba kin sno thu kam de kunta ki pha shangi ki kia kren ha ka tok ka ban nung kong ka blade ko official tok ka wei ki bu balakom no badai ban pentik na ya kasif passage ladawan ki leaders ka baar ho ki bu ba live no ya ka ban kum ka seng le no khanang ban suk ka ji kren bat ka balai ka ba ki ong kolong ba withdraw ru ya ki case barok ki ba don ha ki kut ki ba peroter yakini ki lai tali ki shu ka se passage ko mo pingi la kular bat ni la le ru ki la sa ru bun ta yeu shani ni ai ka se passage number 1 number 2 ki take care ru ya ki na dong shadong kam don kanu ban ong bangi long arsap lai sap na gelang surga kabaar ka baki request ban bade ban weng ban live no e ko to kaban ya katuru ngi ong ngi dang ya kren mata dang de kas karaun ka benengkong ai ba ka jing kren ka dia but andal ayat san sin ne riu sin ki issue iwe hati way ngin saya resolve ya kata ngin se kren mat poi se jing stu jumur de ki bu ya kata ka daw kyong ban na daw baka sarkar India kam lift ya kane na daw ngi kwa ban discontinue la ne ban stop no e jing kren ha ka ba ngahi la de ngi na ka state government na kren na basai ni long sincere hadu menta na mut ban ong bangi dangar pat yakin nong elam ke chelsea one shake table jo ke jing kren tong ini kren but ka ba khadu ka bagi ong ba de ban withdraw shoy ka case jong ki kadas kitu ki balasya register ki ba don ha ka case ya katar ngi ong ai kalis begini keren ai shoy kalis barokot kanu pungut kita ki balasya chat sheet lani kanu pungut kita ki balasya buk ai syangi kalis kanang bah ka next stop ke jing keren kan ngin nang yo susu ban play balik se kita uta hakata kakut kita ki isu ki ba ngi keren kata tinga ngasngo lengo sibun bah ka bakadu how new December ka segi ka bakadu atan jus na mo lalek ki withdraw man ya kena kecil keren tinga kwa ban pensyai kedar ban nakaliang jong state government but ka central government ru hak jing syahadu menta ngi dalong very sincere but ni dang kwa ai ba kan ke jing kren kan betek ka pistok banyai bakan ya chaman te abaki ai kini ki daw ko mo pi ki no pen ban ya ka government ba ka government kam ship kia le ni kam le tum ni kum tai ngatrai kata ka babakla tinga kwa robat persyai hakmat ki ba jog jela ka jungi nakaliang jog government hi hadu mentaru ngi dakwa ban khot ya kinoyalam joka generasi one shigijing kren kajing khang kadang play wat ladap la ayang i kajing thok da ngi na kalian ka sarkar still ngi dang kerpat ngoba perkhat si hajar se wat perkhat lungkot jumut perkhat si hajar se but what syukuno ka sarkar but pinam yo kum kadang ka buk sia na kalian ke sarkar jungi ka bangile na ka MDA wat ngatrai ka sin ka benengkong pio ni ka opportunity ba ngin la ban poi hadu kan ke stage rei penban hakapor ka bingla poi hakan ka senjam ka benukong kesan pi withdraw no na kane ka jingkren te na kata daw ma kwa ban persyai hakan ka por bat ru lengba jong ka kor kubor paro akwa ru ban ong ban khot biak yakin nong yalam jong ka chinasi ba lakum nukum nuru perkhat thmai perkhat biang wan syakami jong ke jingkren naman ngila dep kren ru da ka basai lada pisngau ba phim long sip phim sau long sngan wat banya kren hang ne haslong hapo megla ni long ready banya kren hakanu nu chaka
kataru nakaliang jong sarkar kami bat nakaliang jong state government ngila keren nak basya lada peace ngau kum ki top leaders bapip ngau sngan to ong ma pi hakan wajaka nginwan ban ya keren kenang ba ngida ang nut bangi di kwa chicha ba ngin poi no strategy suk bat ba ngin ya sok sign nang de sekmat ban pentulun ya ka roi ka par jong ke jalami kalaya bat kumju jom kajat menriu bat kari ke jongi barakui ti kata ka bang akwa bat pensai akmat jom pi bat ngakermen scam bro ba kin nong yalam barang ba du jong ka channel si kin ngau bahaban berkat biang laisin sausin kenang ba kum mong pi kan ni ke pi stop kan ya ka ban poi ru syaka bakut bangin yo ban ke yu so batiak so the